Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Khyndiat sngi shuwa ba ka election Lok Sabha kan long ha ka 9 tarik mynta u bnai Ïaïong, ki MDC ka KHADC ki la sei madan ïa ki kam jong Bah Ardent Miller Basaiawmoit, mynba u dang bat ïa ka shuki Chief Executive Member ka Council. Kane ka jingsei madan ki MDC ka dei ha ka jingleit ban ïalap election ban pan jingkyrshan ïa ka kyrtong jong ka NPP ka Dr. Mazel Ampareen Lyngdoh, kaba la long ha Pynursla ha ka 15 tarik mynta u bnai Ïaïong. Kine ki MDC bad ki nongïalam ka NPP kiba leit sha Pynursla ki kynthup ïa ka MDC jong ka Nongshken, ka Kong Grace Mary Kharpuri, u Bah Pynïaid Sing Syiem uba dei u CEM ka KHADC, bad kumjuh ruh u Bah Kennedy Kyriem nalor kiwei pat ki nongïalam. Nga pait ka mynsiem haba nga ïohi ba ki paidbah kiba ïeit ki jong ngi ki shah ïalam bakla ha ki 36 tylli ki constituency. Ngam wan hangne ba ngan wan ban kynthoh ïa no no. Nga tharai ki paidbah jong kane ka constituency ki tip bha ïa ka jinglong ka jong i kong. Haba nga ïeng election ngam ju mlien ban kynthoh ïa kiwei. Nga ïeng ïa ki nongrim ki jong nga, balei ba nga wan ïa kane ka kam. Kawei ka nongrim ka jong nga, bad lehse hangne ki nongmihkhmat ki jong ngi, bad ryngkat ïa i MLA ba don burom jong ngi, Madu Prestone Tynsong. Ngi wan da kawei ka mynsiem ban shakri. Ngi wan da kawei ka mynsiem kaba ngi ngin peit, ngin khmih ïa ka jingeh ka jong u paidbah. Ym dei ba ngi wan ha kane ka sngi ba ngin leh politics. Long kaba sngewsih paidbah. Namar ha kine ki sngi, ha ka jingpeit pyrman ka jong nga, bad ngam lah shuh kaba ngan set mynta ka sngi. Map ïa nga, lehse U Blei ruh un map ïa nga, bad nga la buh ki jingduwai ha kine ki sngi ba un ai bor ïa nga kum ka nongmihkhmat kaba hap ban peit ban khmih ïa kane ka jylla ka jong ngi. Nga pan bor na U Blei, nga ong, A Trai, to ai lad ma me ïa kaei kaba nga dei ba ngan kren. Bad ka ktien U Blei ka ong, ïa ka jingshisha ngi dei ban kren. Bad ngan kren ïa ka jingshisha ha kane ka sngi, paidbah ba ïeit. Phi tip baroh khoit, i kong i la don ha ka HSPDP. Balei nga rung sha ka HSPDP? Nga la kren ïa phi ki paidbah. Nga ainguh ïa phi ki paidbah ba ïeit kiba ju ai ka jingkyrshan kaba rat ba ïeit kong. Lada nga don ha kano kano ka party ruh phin ju ïa kyntait ïa nga. Namar balei ngi ka don ka nongrim. Ka nongrim ka dei kaba nga hap ba ngan trei shitom beit tang ïa u paidbah. Ba ka jinglong ka jong nga kam kylla. Nga lah ban kylla ïa ki party, hynrei ka jinglong pat ngam kylla. Nga don ha ka party HSPDP. Lap ïap ïa i Ma Ïeit Hopingstone. Bad ngan ai ka burom sha i wat la ym don shuh ha kane ka sla pyrthei. Nga rung sha ka party HSPDP da ka jingkhuid ka mynsiem, da ka jingpyrkhat lehse kaba kane ka party kan ïalam lynti ïa ka constituency ka jong ngi, ïa kane ka jylla ka jong ngi, ïa ki paidbah jong ka thaiñ ka jong ngi. Phawsiang long pynban kumba shah riam. Hadien ba nga la jop ïa ka election, don bok hi ba ki paidbah kiba kohnguh, nga tharai phi ïa kynmaw ba tang kawei ka unit jong ka HSPDP ruh kam don napoh Nongshken. Dei ne ym dei paidbah ba ïeit? Ngi khlem don unit. Hynrei nga bud ïa i Ma Ïeit. Bad ha kata ka por nga long ba shoh bieit ïa i Bah Ardent jong ngi namar ba na bynta ka clean politics. Hi? Te hynrei kata ka clean politics ka jong ngi ka paw noh shabar tang khyndiat bnai hadien ba ngi jied ïa une u riew rangbah kum u CEM ba don burom jong ngi na ka District Council. Ngan phla khmat jong phi balei nga mih na ka HSPDP. Ngam lah shah shuh ba ngan ïatrei bad une u briew. Nga kren ïa ka jingshisha, kam pher ïa nga namar nga ong ïa ka jingshisha. Namar u dei u briew ba traumatize ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi ki nongmihkhmat ha District Council. Phi ngeit paidbah ba ïeit, ïa ngi kiba la jied da u paidbah, u khot kumno ïa ngi? U khot meeting ba um sngew ïahap ïa kaei kaba ngi ïaleh. U ong Judas, phi la ïa wan. Ngan ym klet haduh ka sngi jingïap jong nga. Kaei ban pynsyriem ïa ngi ki nongmihkhmat bad u Judas? Phi tip u Judas u dei uwei uba shet kylla ïa u Jisu jong ngi. Hynrei u pynshong dor ïa ngi bad u Judas. Ngan ym klet haduh ka sngi ka jingïap ka jong nga. Hynrei, hooid, ngi khlem leit. ban ong ban ïa pyrshah ïa u. Balei u long CEM tang 6 bnai? Namar ba ki don ki daw ba u ong kumno, u wan sha ki paidbah, leit man ki constituency, ba kumno, ba ngin ïakhun ïa ka jingbamsap, ngin ïakhun ïa ka jingduk, ngin ïakhun ïa ka jingleh shiliang khmat, ngin ïakhun ïa kata ka jingleh donbor. Mano ba leh donbor ha District Council? Mano ba leh donbor ïa ngi? Ha ka por kaba phi wanrah da kawei ka agenda ban ong ban pynkylla ïa kata ka Act, ka Lineage Act, ban ai jait kpa, hynrei ba ngim kohnguh, phi ong kumno? Phi dom, phi bitar ïa ngi. Bad haba ka UDP ïa tu ka por ka dawa ban phah hiar shuki noh, phi byrngem byrsit ïa ngi kiba don ha ka HSPDP. Mynta kine ki sngi nga ïohi ba phi la leit ïaroh ïa i Maieit Hoping Stone sha Riangdo. Phi ong ba kum une u riew rangbah uba don ki nongrim ba ïeit jaitbynriew. Mynta phi kynmaw ïa i Maieit im don shuh ne sla pyrthei. Nga dei ka sakhi bad kiwei de kiba don ha HSPDP. Ha ka por kaba ngi mut ban jied ïa i Bah Pangniang, iba dei u senior most, kum u CEM ba in lead noh ïa ka District Council. Hynrei u wan ban byrngem byrsit ïa ngi. U ong ha ïing jong i Maieit, Maieit, lada phi nud ban pynmih CEM na ka party HSPDP ban shimti hadien jong nga, dei ma nga ban pynjop ïa kane ka party. Ba i jaw ummat i Maieit, i Maieit i don hangtei ha bneng ba i ïohi ïa ka jingshisha ba nga kren. Kum une u briew bym don shuh tang ka akor ka burom ban ong ba yn burom ïa kita ki riew tymmen. Sa kaei pat, hadien ba la sngewthuh bym don jaka shuh ban long CEM, wanrah da ki nongïew ïa ngi. Ki nongïew ngam tip ha kano ka dur ba ki bieit. Wan lut maw ïa ngi. Lada ngim mynsaw, jia ïa ngi te. Te mano te ba leh donbor? Mynta phi ong ïa ka sorkar jong ngi ba leh donbor. Ma phi kein, phi hap ban pyrkhat shuwa kaei kaba phi la leh. Wat ju ïalam bakla, Bah Ardent Basaiawmoit, nga kren shisha. Phi leh donbor, lada ngim mynsaw ma ngi tu ka sngi pynsngew kumno te? La pait lut ka District Council, kam dei ka property ka jong Bah Ardent. Ka dei ka property jong ka council. La pait lut ki ïit, ngi tieng, ngi smiej, ngi syier. Ba la wan ther da ki maw ïa ngi. Tang ka bynta ka shuki CEM, pyrkhat ma phi. Te balei dei na kata ka daw kein ba ka jingïohi ka jong nga kum kawei ka nongmihkhmat kaba la i, kane ka jingïaid kylleng sawdong ban pynthame ïa ki paidbah, ban pynsmiej ïa ki paidbah, ban pyntieng ïa ki paidbah, ka dei ka jingkwah bor. Mo, ïoh ba phi ïa bakla mo paidbah ba ïeit. Khamtam ma phi ki paidbah jong kane ka Pynursla constituency kaba ïeit. Nga kyrpad rit, wat bakla, wat bakla sngewbha. Namar balei? Ka jingkwah rhah, ka jingkwah bor shaba palat ka pynlamwir ïa u briew. Bad nga ïohi ba ki paidbah ruh ki lamwir. Ki lamwir ki paidbah ba phi, kim sngewthuh, ki pyrkhat ba kat une ym don shuh. Une te u ban sarat dyngkhong ïa ka jingduk. Une u ban sarat dyngkhong ïa kata ka bamsap. Nga ruh nga dei na ka party NPP, bad lada u Bah Ardent um lah ban pynshisha ba ka Congress ka bamsap shuwa ka 19 tarik, shuwa ban ïa thep vote u paidbah, ngan challenge u Bah Ardent. Namar nga ruh nga dei na ka party NPP. Pynshisha u Bah Ardent ba i Congress i bamsap ne em. Ki paidbah ba ïeit jong nga ki tip. Aïu ba i kong i trei, wat shu kynnoh namar ka ktah ka mynsiem. Namar haba ki don ha ka party phi ong bamsap, te i kong ruh ba bamsap. Pynshisha, pynshisha shuwa ka 19 tarik. Lada phim lah ban pynshisha, ngan sa peit kai ïa kata. Namar nga ong phi nga la shu pun, nga la shu sngap ïa ki jingleh, ïa ki jingpynthame ban shu ong ba kane kata, kane ka sorkar kaba kumne, kaba kumtai, khlem burom shuh, khlem burom shuh ïa kita kiba seng ïa ka party. Balei klet se mano ba seng ïa ka party NPP ba don burom jong ngi? Leit pynno ïa Sangma. Speaker jong ka Lok Sabha, MP jong ka Lok Sabha, u bapli uba la leit ban ïasaid na bynta ki jong ngi ki riewpan hangtei hapoh Parliament. Hynrei balei ki klet noh? I late PG Marbaniang, i kpa jong i Kong Ampareen Lyngdoh, iba dei MP candidate jong ngi. Katno, katno kine ki jaitbynriew ka jong ngi ha Parliament. Hynrei da kine pat kiba dang mynno ki sngew ba ma ki kin lah ban weng lut ïa kita ki jingeh jong kane ka jylla ka jong ngi. Bad nga kwah ban buh jingkylli ruh ba hangtei ha Nongkrem ym don shuh baduk mano mano, tang ba burom ïa ki nong Nongkrem. Ym don shuh ki baduk. Lada u Bah Ardent u lah ban rat nyngkong ïa ka jingduk, ïa kata ka jingleh shiliang khmat, leh shuwa na poh constituency la jong seh. Bad nga kyntu ruh ïa baroh kine ki lai ngut ki MLA jong ka VPP, peit shuwa ïa ki constituency la jong. Phi kwah ïa kane ka jylli kaba heh, kaba don ki MP haduh 543 ngut. Aïu phin leh te, ïoh phi hap ban shong shadien duh. Ki don kiba ong ban leit ban ïa bam sohot, ym donkam sohot ïa kine, lei hap ban kubum shen u maw. Namar ba kin kren, kin lah ban kren, ba kin rah ïa ki issue ki jong ngi kin ym lah. Tang ba kin ong ba kin hap ban kren Parliament, kin ym ïoh ban kren satia. Namar ka procedure hapoh Parliament ka don da kawei ka lynti, ym kum ha Assembly, rah motion katba mon, rah bill katba mon, ïeng katba mon, walk out katba mon. Em phi, ha District Council ruh long kumta, ha Parliament te em. Te paidbah ba ïeit, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, long kiba shemphang. Ka dang don ka por, mynta ka sngi 15 tarik. Dang don ka por ka ban kylla kaba mut. Dang don ka por ka ban pyrkhat na bynta ka jaitbynriew, ym dei tang na bynta kane ka constituency. Namar ngi ïeng hangne na bynta 36 tylli ki constituency. Nga kyrpad rim ïa ki paidbah jong ka 36 tylli ki constituency. Lada kito kiba la shah pynbieit, lada kito kiba la shah pynngom, tang ha ki jingrwai, tang ha ki jingput, tang ha ki ktien kiba thiang, ha ki ktien kiba bang, u nga shi nga, nga shi nga te kam long phi. Nga shi nga te ym poi shano shano. U bym leh nga shi nga husiar bha ba ïoh ka poi ka sngi, ïoh ka wan ka jingbabe kaba khraw na kiba khraw than. Te paidbah ba ïeit, nga kwah ban ong ïa phi hangne, bad nga hap hi ban kren ha kane ka por, ba nga kwah ba ngan buh jingkylli ba kata ka jingbamsap, balei te ba kim lah ban pynshisha? Bamsap shi bamsap. Bad nga kwah ban kylli ïa ki ruh, la ka sorkar ka la bamsap ne em ïa ki skim jong ki ha constituency? Kim ïoh skim ha constituency. Ha? Tang shu dep kane ka MP, to ong ïa nga, mano ban leit nyngkong ha Secretariat? Mano ban leit jriah ïa ki minister? Ha, kine hi kiban hap jriah. Ym donkam te ka constituency la jong. Dang shen ki la ïalam ïa i Doctor Ampareen shatei shapoh Nongkrem. Bapli la leit, ha, i bat ïa ka health, i health minister. Te phin ong balei kita kiba bamsap? Ba lada kiba bamsap lei lei te nga tharai ban ïatreilang ruh ym dei ban trei shuh te. Lada hi te ban ong ba ngim trei shuh, ym long shuh hi ban ïadon lang ryngkat bad kine. Te na kata ka daw paidbah, nga kwah shisha ïa phi ba phin mih na kane ka jaka ban skhem ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi naduh mynta ka sngi. Bad sa kawei nga kwah hangne ba ngan ong ba ngam banse ban pynshai ba kane phi don. Nga tharai la leit i Bah Ardent sha Nongshken dei. Te ha Nongshken la leit kren ïa ka ot kilo dei. La pynthame pisa ïa ka ot kilo ne i Bah Ardent. I la leit ong ba ka MDC Nongshken kam tip aïu ïa ka jingmut ot kilo. Ha, kam tip. Nga dei in charge jong ka market. Balei ngam tip? Balei ngam sngew? Balei ngam shim khia na bynta ki nongrep? Hapoh ka jingïalam ka jong CM ba don burom jong ngi, ngi trei shitom te. Kumno ban wanrah ïa kita ki ai? Kumno ban wan ban pynsuk ïa ki paidbah? Te hynrei kumno i leit kren bakla ha Nongshken? I ong ba ka MDC ha Nongshken kam tip ïa kata ka jingmut ot kilo. Nga kren ïa ka jingshisha, ha 2014 ka don shisha ka jingmut ot kilo. La leit Bah Ardent u la pynmih da ka EC order ba ong ba kata kata kilo dei ban ot kata. Balei ngam tip ïa ka jingmut ot kilo? Haba ki nongrep ki leit rah ïa ki mar ki jong ki hapoh Ïewduh. Kine ki nongthied ki leh kumno? Ki shu ot lump sum beit. Te ka jingduhnong kaba khraw ïa ki nongrep ki bapli. Hooid, ngi sngewthuh ïa ki bathied ruh. Ki ruh ki bapli ki hap ban ïoh nong. Te hynrei ma i hi pat iba wanrah da ka EC order, i ong pynban ma nga uba pynduh ïa ka jingot kilo. Lah mo ban pynduh ïa ka jingot kilo, khlem wanrah da ka aiñ. Sa uba bieit hi phi. Hynrei na ka liang ka jong ka MDC ka jong phi, ha u 2021 nga la wanrah ïa ka bill, ïa ka amendment bill jong ka Market and Regulation Act. Bad Mynshem snem ha u bnai July ngi la ïoh ïa ka jingmynjur na u Lat jong ka jylla ka jong ngi. Bad nga ai khublei kyrpang ïa i Madu Prestone, i MLA ba don burom jong ngi, Deputy CEM jong ka jylla ka jong ngi, iba bat ruh ïa ka DCA department, ngi la shim khia ba u Lat un ai ka jingmynjur. Te balei kein ym lah ban shu kren bha noh ba long ne, balei ne shu nongshken te mo, haba dei ka constituency ka jong nga, ong ne nga ai burom sha phi, to MDC ka jong phi, ba ka la leh shitom te phi mynta la wanrah syndon da ka aiñ. Kren khongpong pynban ïa ki briew pynthame. Pynjubha ban shu pynthame. Wat ju ong ba ka lehse tang ka ktien ka jong phi ka dei kaba biang. Hynrei ngi ïeng hangne ban kren ïa ka jingshisha paidbah ba ïeit. Ym dei ban shu shah ïalam bakla. Namar ban da shah ïalam bakla ka don ka jingma shisha. Namar paidbah phi ïohi ïa kine ki sngi ka jingkhih win. Nga tharai MP election ngam ju khih win kumne kane kane. Mynta balei khih win? Namar ba buaid bor te. Hi, da la buaid bor te khih win. Ym nang shuh ban leh mno mno ruh, pynkhih win lut ïa ki khun samla bym ïoh kam, bym ïoh jam, ba ban ka jingduk. Hynrei ngan ong ïa phi ka sorkar ka la leh ïa kiba donkam. Ki skim bapher bapher na ki khun, na bynta ki khun samla jong ngi. Ki skim bapher bapher na bynta ki longkmie. Ki skim ki bapher bapher na bynta ba ki longkmie, ki samla, ki longkpa kin lah ba kin ïoh ïa kita ki skim na ka sorkar, kaba kin lah ban ïeng ha ki kjat ki jong ki, ban trei ïa ki kam ki jong ki. Ym dei ba kata ka sorkar ka shu shong ban kti. Imat ha kine te nga sngew ba kita baroh khoit kita lait noh na kine ki saw ngut, na kine ki 56 ngut, imat kiba shu shong thiah thai phi imat, bym ju don shuh kiba trei. Te hynrei ym ju dei ban shu ïalam bakla, namar ko khun samla ba ïeit jong kane ka jylla ka jong ngi. Wat long kita kiba shu long emotional. Wat shu ïaid da kita ki ktien jali jaum jong u jong u. Ba ïoh ba phi pyrkhat ba ïoh lehse ba uta u Bah Ardent un lah ban wan ai kam lut ïa ka jylla ka jong ngi. Nga te nga ong em phi, ym lah. Hynrei ka sorkar ka pyrshang te, ka pyrshang ba kumno ban wad ïa ki lad ki lynti, ban ai kam ban ai jam, ban pyllait ïa ki paidbah. Nga la long MDC la lai term mynta. Ngam pat lah shisha ban fulfill lut ïa kiei kiei ba ngan pyndep ïa ka kam jong nga ruh, kam dei kaba suk ba ngan pyndep kat ïa kane ka constituency. Ngi trei man ka sngi, ngi duh thiah, ngi duh dem, ngi trei hok ïa u paidbah, ngim leh beiñ ïa u paidbah. Hynrei pat kine ki wan nang mynno, ki pynthame ïa u khun samla bapli jong ngi. Hana mynta ki ong balei ba ki bun ki nongtuh ba dei ka sorkar, balei ka phah tuh ka sorkar. Ka khlem ong ka sorkar ban ïaleit tuh. Hynrei ka sorkar lei ka la pynbiang, ka dei hi ma nga ma phi ba ngin trei shitom. Ha kane ka jylla ka jong ngi lei lei ngi bun kiba U Blei shisha u la kyrkhu ïa ngi. Kaei kaba ngim don shuh, dei tang ba ngin pyndonkam hok ma ngi, ngin long kiba trei shitom. Ym dei ngin kwah tang ïa kaba suk. Te nga ngeit skhem ba kine ki jingmut jingpyrkhat kiba phi kiba la shah ban brainwash ban ong da ka phareng, kaba la shah ban pynthame, sngewbha, pyrkhat sani bha, ba ïoh ka poi ka sngi ba lehse kine ki juh kiba wan ban tyrwa khmat jong phi, ba dei ma ngi kiban ai ka jingshakri kaba hok, ïoh dei kine pynban kein kiban sa pynkylla khongpong da pynban ïa kaei kaei te kaba i ma te nga peit. Bad la long MLA mynta, la kynduh kane ka dei ka term kaba lai. La ïoh lad ban long kum u CEM ruh. Aïu te la leh nga buh jingkylli. La don mo kawei ka aiñ ruh ba la lah ban wanrah. Shu lap miet ban shu ïa pynkhih sha surok. Shu lap miet ban sei ïa ki paidbah na ki tiew ïing jong ki ban shu ïa leit ban ïa risa. Ynda la ïohi ba u paidbah u la wan la khlut puk. Bad ynda la dep kiei kiei baroh khoit pat leit noh jlang ïa lade. Ka kam baroh khoit ïeh lut shiteng por pat. Khlem lah ban pyndep kawei ka kam ruh kaba ki thmu. Namar kane ka dei tang ban shu pynthame ïa ki paidbah. Ngi ngim wan ban pynthame ïa u paidbah ban sei sha surok sha syngkien ban ong ale ngin ïa leit ban ngin ïa pyrta, lym kumta te ngim lah shuh ban pyndep ïa ki kam ki jam ki jong ngi. Hangne la mih ka dur ba shisha ki ong. Mynshuwa dei tang u bula, mynta la mih ka dur ba shisha. Ba ka NPP bad ka BJP ka dei ka juh. Lai pynjah ki ïa kren. Hynrei paralok ngan batai ïa phi. Naduh 2018, te phi kynmaw, ha por ba pynsmai ïa ka MDA 1, nga ong ïa phi baroh ki political party ki la ïasnoh lang bad kane ka MDA. U Amit Shah, u Home Minister jong ka ri India, u wan ban sakhi. Bad ha kata ka por ha Shillong la her ki lama BJP bad ki lama NPP. Khlem don kiwei pat ki party. Naduh kata ka por la ïatreilang. Kam dei tang mynta shi bnai. Kam dei. Bad kiei ki jingmyntoi jong kane ka jingïatreilang? Peit katno ki scheme kiba la wan. Peit katno ki development kiba la wan. Mynshuwa ka don kawei ka scheme kaba ki khot ka IAY, Indira Awas Yojana, ban pynshna ïing ïa ki baduk, khamtam ki nongkyndong, ki BPL family ngi khot. Mynta ka dei ka PMAY, Pradhan Mantri Awas Yojana. Ha kata ka por kawei ka block ka ïoh sanction eh 60, 70, lada bun tam 100. Hadien ba phi phiah sha man la ka shnong, phin ïoh lai saw tylli kawei ka shnong shi snem. Teng teng don bym ïoh. Mynta katno phi ïoh shi pla shi snem kawei kawei ka shnong? 50, 60, 70 ruh ki ïoh. Nangno kine ki wan? Namar ka don ka jingïatreilang. Ngi don bun, bun ki candidate kiba la biang, kiba la ïeit ban shong ha Delhi na ka party ka jong ngi. Hynrei ngi la jied, ngi la jied i Kong Ampareen, the best candidate. Ngi hap ban jied uba kynsai tam. Don kiba ong balei haba la long minister Kong Ampareen, in leit shatei in hap resign noh, ka long ka jingdulong ïa ka state. Ïa kata ngi tip. Ngi tip kham bha ma ngi. Tangba ka state jong ngi ka kham donkam ïa i ha Delhi, ym dei hangne. Lada phi don driver taxi ba kamai tang hangne, lehse ha Pomshutia, nangne ha Mawkajem, bapli kano kamai. Lada phi don bad hi da ka bus kaba kamai nangne sha Shillong, nangne sha Guwahati, la kham heh. Kane kata ka daw ngi donkam ïa Kong Ampareen. Ka kyrdan pule jong ki hynriew ngut ki candidate jong ngi kiba la biang suda. Ngi don lai ngut ki doctorate, ar ngut ki advocate, uwei engineer, Bah Vincent. Tangba kynmaw bha, ban shong ha Delhi kam dei tang ka jingnang jingstad kaba ngi ïoh lyngba ki university hadien ba ngi la nguid katno tylli shuh ki kot. Hynrei donkam ka jingshemphang kaba U Blei ba suk bad ka jingtrei. Kane kine kiba ngam tip mano ba la shemphang bha ïa politics. I Kong Ampareen i don ka experience kaba naduh i dang khynnah. U kpa jong i MDC, MLA, MP arsien la dep long. U hynmen jong i u MLA na Laitumkhrah, u minister barim jong government jong i. U lok jong i ruh u dei MDC EM. Bad ma i san sien kynthih la jop khlem pat rem shisien ruh. Ka experience kaba la shyrkhei. Ngi wanrah da ka longkmie, kaba dei ka nongïoh pateng, kaba dei ka nongri ka nongkdok, kaba dei ka dur jong ka tynrai jong ngi ki Khasi. Te nga kyrpad khamtam eh ïa phi ki longkmie, pyneh daw seh ïa lade. Pyneh daw ïa lade. Hato phim shu sarong ba phin ïohi ba Kong Ampareen kan ïeng ha Parliament ryngkat bad ka jaiñkyrshah? My goodness. Wat nga rangbah katno nga shu sarong. Pyneh daw ïa lade ki longkmie. Pyni ba phi dei shisha ki nongri nongkduk ïa ka jait ka khong, ïa ka riti ka dustur ka jong ngi. Te ngi la jied ïa ka. Bad na Garo Hills ruh ngi la jied ïa ka Agatha. Kine ki arngut ki longkmie. Don kiba ong ba la jied ïa ka kynthei. Nga ong haei kynthei mynta ba phi ong ba kam ïa ryngkat u rangbah? DC Shillong la ïoh. President jong ka India mynta dei kynthei. Chief Minister jong West Bengal dei kynthei. Da phi ong ïa wrestling ruh la ïeng ruh pat. WWF. Phi ong ïa boxing ruh kynthei. Hangno ngim don. Wat hangne nga trai SDO Civil jong ka Pynursla dei kynthei. Ngi ïa ryngkat. Hynrei kaei kaba ngi kham khongkor ma ngi, ka dei namar ka dei ka nongri ka nongta. Ka dei ka icon jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi. U briew ba kylla jutang, kumno ngam pat shem. Kumno ngam pat shem. Ngi ïa khynnah lang amo ba ngi shu, ngi shu bha ïa u. Ngi shu bha. Nangta ka daw nga no kano. U briew ba kylla jutang kum une u rangbah ngam pat shem. Ngan pyni phi iwei. Ïa ba une u rangbah u kren. Mynta namar u don ha ka VPP, u sngew ba dei tang ma ka kata ka party kaba bha tam ap khyndiat. Kam don ïa phi. Kam don da kawei pat ka lad, ïa pat ka hanri kaba ïeit ka jong ngi. Dei tang ka HSPDP bad ka UDP kaba lah shisha ban pynurlong ïa kata ka jingim. Ïohsngew. Ym don kiwei pat ki party, lait tang ka HSPDP bad ka UDP. Ha ka por kaba ma u, u don ha ka party Riewlum. Kiwei ki party ki bym long, dei tang ma u ba ka dei ka party Riewlum. Mynta pat ynda u la seng ïa ka VPP, ka HSPDP bad ka UDP kim dei shuh ki party Riewlum kiba ma u ha kata ka por u ïaroh. Hangne ngan pyni ïa phi lyngba ki sabut. Nga kren lyngba ki jingthoh, ym dei ba kren kumne. Hangne ka ong kumno? Hangne ngan ong kumno? Bah Ardent u ong kumno? Ha ka 26 tarik u bnai March 2024, ka kot khubor Mawphor ka ong, u Ardent u kren, ko RDA ïa ka UDP bad ka HSPDP. Ko RDA, lada phi dei shisha ka seng Riewlum, weng noh na ka jingïakhun election. Sngap ki kyntien. Lada phi dei shisha ki seng Riewlum, weng noh. Ka mut um kheiñ kor ïa ki ba ki dei ki seng Riewlum. Ka party UDP kynmaw, dei ma ïaroh ïa ki, ïa ka shu thoh ïa ka history. Bah A K Mawlai la long Chief Minister, Doctor Donkupar Roy la long Chief Minister. Dei ne em lei, HSPDP Bah Hoping, naduh ka por ba ngi ïoh ïa ka state, hadien ka APHLC ka wan, haduh mynta ka don ka party Riewlum. Ha u Ardent kim dei, tang ka VPP kaba dei ka party Riewlum ka jong u. Kine kiwei kim dei. Ka mut um kheiñ snep, um kheiñ snep ïa kiwei pat. U insult lut kat ïa kiba dei. U jop na ka UDP, u poi HSPDP, u poi Congress, u poi VPP, ngam tip what next. Ktien phareng ka ong. Wanrah te wanrah jingkylli ynda la poi ka pali jar ngai na assembly. Kane hangne kata. Ki wanrah jingkylli ïa kawei ka mat ba shah ktah kti u MLA Mawlai ha ka por ba ki leit da ka mut agitation shatei shapoh secretariat. Ki wanrah ka jingkylli, ynda la poi ka ïap noh ka jingkylli, namar ym don kine ki MLA jong ka Voice of the People Party. Kaba ki ong ngim dap ban kren. Nga shu ong tang kawei namar la mlien ban ïeng surok. Ka bang hi ban ïeng surok ban kren, kam dei hi dorbar. Ka dei kum ki nongmihkhmat, ngi donkam ban kren. Te kine ki briew ki la hijack ïa ka mindset jong u paidbah ba lui lui jong ngi khamtam sha nongkyndong. Ki la pynthame ïa u paidbah. Ki la pynthame ïa u paidbah. Seng ïa ka Voice of the People Party ban wanrah ki jingkylla. Kiei ki jingkylla ba ki la wanrah? Kiei ki jingkylla? Kylli ïa u, lai sien la jop kum MLA na poh Nongkrem. Kaei ki jingkylla kaba shisha kaba la wan ha Nongkrem? Sa ïa wad jingtip ma phi. Te kine ki pyrkhat kiba ngi kwah ban ïa pyrkhat. Hynrei ngan ïathuh ïa phi. 2016. Hadien ba mih ka hukum ba u MLA um lah ruh ban long MDC, u dei ban don tang kawei ka post. Nga leit ha kawei ka sngi ha kamra jong Bah HDR Lyngdoh, la khlad ba kli ba duwai ha Blei, ban don kawei ka meeting. Namar tu poi la MLA lang bad nga. Te nga khlem ïoh rung namar i Bah HDR i ong ap shuwa dang don ki MLA kiba ngi pynbeit kam. Te nga leit shong ha kamra la jong. Ynda hadien nga rung nga kylli. Nga ong balei, jia aïu mynne, don meeting aïu phi ong ki MLA? I ong i Bah HDR u wan u Bah Metbah bad u Bah Ardent ba ki ong ban resign noh. Namar la mih ka hukum ba ki MDC kim lah ban long MLA, lane u MLA um lah ban long MDC. Ki mih ki wan ban ïakynduh ban resign noh kum ki MDC. Bad ki resign noh. Lada phi dei shisha uta u riewkhraw, uta u khla ka wait kum phi kren, balei phim ïakhun kumba ïakhun Bah Pynshngain Syiem? Jop da ka case. Nga kynmaw ïa ka jingkren ba phuh resort. Ha khmat ki suri phi dei ki sing. Ha khmat ki sing phi dang dei tang suri. Te kiei kiei ba khot ki jingkren ïa ka long beit tang ban pynthame ïa u paidbah. Ngi la long ki nongmihkhmat paidbah. Kam dei don, kam dei shuh ban don kato ka jingsngew ha ri la jong katba mon, leh katba mon. Kam dei shuh ban long kumta. Ngi bud da ka jingstad, ym dei da ka jingsngew. Ngi bud da ka jabieng, ym dei da ka dohnud. Ngi bud tang namar u bang kane. Ngi bud tang namar u bang ka jingrwai. Kynmaw, lada ngi bud ïa ka jingrwai, ngi bakla. Lada ngi bud ïa ka put ka tem, ngi bakla. Ym ïathuh khana ïa phi khyndiat. Baroh u briew ba sngewtynnat jingrwai, ba sngewtynnat jingtem suda. Ïa kata ngim lah ban leh. Nga la pule, ngam tip phi dei kynmaw ne em. Shaphang u nongput tangmuri jong ka Hamelin. Ki khnai ki la pynjot ïa ka nongbah hapoh Germany. Ki jingthung jingtep la jot lut, Ka ïing ka sem da ki khnai, ka jaiñ ka lep ki khnai, ka jingtah ka doh bym pat lah ba bam lah bam ki khnai. U Syiem u la kulmar jingmut. Lada don ba lah ban pynduh jait ïa kine ki khnai, ngan ai ka buskit kaba khraw tam kat kaba phi ong. U wan uwei u nongput tang muri napoh Hamelin. U sdang na kyndong jong ka nongbah, u poi sha bakut jong ka nongbah, baroh ki khnai ki bud ïa u. U ngam ha um bad baroh ki ïap jyllop. Ïoh ngi ruh ngi ïap jyllop. Ïoh ngi long kum ki khnai Hamelin. Ba phi ki nongshong shnong nangne baroh na kane ka thaiñ Ri War, khamtam nangne napoh Pynursla, phi sngewthuh bha haba ïadei bad ka tip kur ka tip kha. Lada ngi bakla ha ka ai kur ka ai jait jong ngi, ka pateng kaban wan ka la kulmar, bad ym tang ka jingkulmar kan wan, khamtam wat ka shongkha sang, ka shongkha ma ka la wan ha ka ri ka jong ngi. Pyrshang ban wanrah khongpong ïa ka jingthmu jong ka jaitbynriew jong ngi da ka jinghikai, da ka jingbatai ki longshuwa manshuwa. Ha kane ka por nga sngew ruh ban pyntip ba katne ka jinglong jingman jong ka ïew ka hat, kine ki nongïew, da kaba burom ïa phi baroh nga kyntu ba phin ai lem ïa ngi ka jingkyrshan, namar ngi ïeng halor ka nongrim ban ïada ïa ka District Council, ban ïada ïa ka Article 244(2). Namar dei lyngba kane ka District Council ba wat ïa ka khaïi ka khabar la lah ban pyrkhing na ka jingwan tuklar jong ki briew ba nabar. Ngi don ïa ka Non-Trading by Non-Tribal Regulation Act 1954. Kane ka aiñ ka ong ba ym lah ba u nongwei lane u bar jylla un wan ha ka ri ka jong ngi ban khaïi katba mon. Lem kumta kane kan ktah ïa ka ïoh ka kot jong ka jaitbynriew jong ngi. Namar kata ka daw, lyngba kane ka aiñ ba la ïoh lyngba ka District Council, ka la ailad ïa babun ki longkmie kiba don sap ha ka kam khaïi, babun ki nongïew ba kin ïoh ban seng ïa ki ïew ki hat, ki ïew syiem, ki ïew shnong, baroh la peit da ka aiñ jong ka Market Act hapoh ka District Council. Kum ka jaitbynriew ngi dang don ka population, ka jingbun paid ba tang 14, 15 lak eiei. Te namar kata ka daw ngin ym lah ban ïakhun ba une u dkhar lane une u briew ba na bar jylla uba da ki phew lak, da ki klur ba don. Phin da kwah tip ïa ka jingdon briew hapoh ri India, kumba long mynta, ka population ka long Laitlooh Khasi ki don kumba 140 klur ngut ki briew. 140 klur ngut, ym don jingkheiñ shuh ha nga ha phi. Te namar kata ka daw, wat nym sngewsarong ko ki paidbah ban ong ba ngin sngap tang ïa kito kiba wan ban pyrta ïeit ri ïeit jaitbynriew tang ha ka sngi ïew ne tang ha ka por election. Hynrei ngi donkam ba ngin ïoh ïa ki nongïalam kiban wanrah da ki aiñ, da ki kyndon kiban ïada ïa nga ïa phi. Ngi i ha kine ki sngi kiba mynta la sdang wan kiba bun ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah ha ki kylleng ki shnong ki thaw jong ka ri ka jong ngi. Bad nga i teng teng ruh don ki kynhun kiba sdang ban ngop ha ka jingpynshoi bad ha ka jingïalam bakla jong kine ki kynhun. Namar kata ka daw nga sngew ban kyntu ïa phi, sngewbha ngi kiba tip ïa ka Ri War, ngi ba tip ïa ka Pynursla, ki dei kum ka jaka na ki nongshong shnong kiba stad haduh katta katta. Nga tharai phi kham tip lade ma phi kumno ban jied. Ngi ka ri Khasi baroh kawei ngi burom ïa phi namar ba phi nang ban jied nongmihkhmat. Phi jied ïa i Sir Prestone Tynsong ba baroh 36 ngut ki MLA ngi donkam ïa i. Da ki uta kiwei kiwei ki MLA saw ngut kiba wan na kiwei pat ki jaka kiba wan kren ïeit ri hangne. Phi phah ban peit lem noh ha constituency la jong. Namar ym don surok, ym don um, ym don ei ei na bynta u paidbah. Haei ki kren ïeit ri jaitbynriew? Hynrei sngewtynnat haba rung ha Pynursla kat shaba phai da ka surok rong suda, wat nga ruh nga la sngew don kata ka jingsngew bishni mo, ani tang shane sha Pynursla, balei haduh kane kane. Kane ka dei kaei kaei kaba phi nang ban jied ïa u nongïalam. Bad nga kynmaw ba nga wan jingïaseng mynta ha kane jingïaseng Synod hangtei hapoh Pomlakrai. Te don kiba kylli ki ong, ani shane kumno ki ïoh surok mo? Te ki briew ba wan jingïaseng hangta, ka jingïaseng Synod dang shu long shen mynta kane u bnai March. Ki ong, oh, kane te ka surok kaba ai Bah Duh Prestone. Te katno ka long ka jingsarong ïa phi kum ki nong Pynursla ba ka constituency hangtei hapoh Nongkrem, lada ym ïarap Bah Duh Prestone jong phi, nga tharai mynta ba bun ki shnong kim ïoh surok kiba bha. Namar kata ka daw, lehse wat ka um JJM kaba wanrah na kane ka sorkar, ngi i kaba la trei shitom ban wanrah khamtam ïa ka um bam um dih ïa ki paidbah nongshong shnong. Namar kata ka daw paidbah, ïeng tylli la 19 tarik ba ngin ym ailad ïa kine ki jingshah pynthame. Khamtam ha ka bor jong ka social media, ngi la ïohi ïa kata ka party kaba kren shaphang ka clean politics. Nga ruh la dei uwei na ki langkñia ba don lang mynshuwa ha ka clean politics. Ki ong ka clean politics ka synshar khadar kaba khuid. Hynrei kynmaw ka jingmut jong ki, ka ideology jong ki kam dei kaba khuid. Ka dei kaban ïalam ïa u paidbah sha khlaw. La long kum kito ki por jingngeit niam Bah Phawa ha constituency jong ngi 2018. Ba la pynsngewthuh bakla ïa ba bun ki briew bad ïa ka jingngeit bad kita ki briew baroh kim treh shuh ban ïashim bynta ka shnong ka thaw. Ki la ïalam lut ïa kita ki briew sha khlaw. Bad nga peit ka jingïalam bakla jong kine ki seng saiñ hima sima khamtam ka VPP, kaba kam ba ka dei ka clean politics, sngewbha kiar lai lum lai wah na kane ka party. Namar nga i tieng ïoh ka ïalam sha khlaw kumba ïalam kiwei pat. Te namar kata ka daw, paidbah, long kiba stad, long kiba shemphang. Namar kane ka dei ka kynti kaba phin pyni ba nangne na Pynursla phi dang burom ïa u nongïalam, ba kat u nongïalam i Sir Prestone, ba phi khot ïa i Maduh ne i Baduh Prestone. Nga i ba lada ka ri ka jaitbynriew jong ngi ka dang burom ïa i, balei pat phin kyntait? Ngi i ba na kiwei pat ki political party kim don nongïalam ha kane ka kynti mynta. Phi phai ïa ka Congress ruh la duh nongïalam, phi phai ïa ka UDP ruh la duh nongïalam, phi phai ïa ka VPP ruh ym don nongïalam, phi phai baroh ki political party ym don nongïalam. Dei tang ka NPP ba dang don ïa ki nongïalam kiba shemphang, kiba duna ka ktien hynrei kiba trei da ka kam. Dei ne ym dei paidbah? Ngi ïoh ïa u Conrad Sangma, uba jemnud, uba jai jai, uba pdiang ïa baroh ki kynhun haba ki wan ban pynsngew ïa ka jingud, jingnam, ka jingeh ka jong ki. Ngi ïoh ïa Sir Prestone, uba sngewthuh ba kit ba bah ïa baroh ka ri Khasi Jaiñtia. Namar kata ka daw ngi dang bun ki nongïalam ha ka party NPP. Bad nga peit ba lada phi bakla ban jied ïa kiwei pat ha kane ka MP election, ka ri ka jong ngi ngam tip kan poi shaei. Balei nga kren kumta? Namar ka jylla Meghalaya hi baroh kawei, baroh kawei ka jylla Meghalaya, lada ngi bakla ban jied MP, ngin jied da i MP bym don jingïadei bad sorkar jylla, lada ngin jied MP bym don jingïadei bad ka sorkar India, kynmaw ba wat tang ka tulop sorkar ïa ki nongtrei sorkar baroh nga tharai tip dang ïoh ne ym ïoh shuh. Namar hangne hapoh jylla Meghalaya, ka jinglut haba ïadei ban siew ïa ka tulop sorkar ha ka shi bnai ka long 300 klur tam. Bad lada ngi kheiñ lang bad ki pension bad kine kitai ka poi 400 klur tam. Bad 400 klur tam tang napoh ka khajna ba ngi pynmih napoh Meghalaya, ngin ym pat lah ban siew tulop ïa ki nongtrei ka jong ngi. Ngi dang donkam ban ap ïa ka jingïarap napoh Delhi, napoh sorkar India. Te nga pyrkhat lada ngi ngin duh tulop kum ka jylla Meghalaya, lada ngin duh ïa ka jingmyntoi kum ka jylla Meghalaya, kaei kaban jia ïa ki nongïew hangne, kaei ban jia ïa ki nongkamai taxi hangne, kaei ban jia ïa ki tourist hangne, ka la hiar ka ïoh ka kot. Namar bym don kata ka flow jong ka pisa ne ka fund ha ka ri ka jong ngi. Bad ngi peit ïa ka jinglong jingman jong ka state ka jong ngi hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Ha u snem 2017, ha ka por ba long Chief Minister Doctor Mukul Sangma, ka budget lane ka mang tyngka jong ka jylla Meghalaya baroh kawei ka poi tang kumba 9000 klur. 9000 klur, kaba mut da kumno kumno 4000 klur ka poi tang ka tulop bad 4000 ïa ki development bapher bapher. Lehse shna um, shna surok, wanrah scheme kane katai. Namar ka koit ka khiah, kiwei kiwei ka jingpule, education. Hynrei sngewtynnat, hadien ba shimti ka party NPP, hadien ba shimti u Conrad Sangma bad i Baduh Prestone ïa ka jylla ka jong ngi naduh u snem 2018, ka budget kaba dang shu dep ban pass mynhynne u snem 2024 bnai March, ka poi 27,000 klur. Kata ka dei ka jingkyrmen ïa ka ri ka jong ngi. Lada phi kren shaphang ka jinghiar dor, la ka jinghiar jong ka ri jong ngi, lada ka hiar ka budget, ka mang tyngka jong ka sorkar jylla, hangta phi lah ban kynnoh ïa ka sorkar ba ka bym ler. Hynrei sngewtynnat ba ha kane ka jingmang tyngka jong ka sorkar jylla namar ki paidbah jingmyntoi bapher bapher ka poi haduh 27,000 klur ha kane ka snem ba mynta. Bad nga i ba lyngba ka jingmang tyngka ha kane ka snem kaba mynta, nga i kaba bun bha ka jingpynlut ka long ïa kaban ailad ïa kino kino ki samla kiba don sap ha ka kam seng kam, ha ba dei ba ka seng kam seng jam lajong, kaba ngi tip kum kita ki businesses lane kita ki entrepreneurship program kiba pher bapher. Ngi donkam ïa ki nongseng kam seng jam mynta. Ïaroh ïa u briew ba trei bha, ngin nang tan na ka kjat ban hiar shapoh. Ka dei kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang kum ki nongïalam jong ka party NPP. Ba ngi pynmih candidate dei longkmie ha kane ka kynti, ngin phah ïa ka sur jong ka longkmie hapoh Delhi, ban pynsawa hapoh Parliament, ba baroh ki MP hapoh Parliament, baroh ka ri India hapoh ka ri ka jong ngi kin tip ba ngi kum ka jaitbynriew kaba kyrpang, ngi don ïa ka riti ka dustur kaba kyrpang, kaba ngi tip ba ngi burom ïa ka longkmie. To ai ba nangne na Pynursla constituency baroh ba ki longkmie kin mih shakhmat. Phin tur ma phi, ngin kyrshan ma ngi nadien, ki rangbah ki samla kin mih nadien ban ai jingkyrshan ïa ki longkmie. Namar kane ka dei ka jingïaleh jong ki longkmie. Lada ka ri India baroh kawei, ka sorkar u Modi ka hap ban wanrah ïa ka reservation lane ka quota na bynta ki kynthei, ngi la dep rai lypa nangne, dei ne ym dei ko ki longkmie? Ngim donkam ban wanrah reservation, ngim donkam ban wanrah quota ïa ki longkmie. Ngi kum ka jaitbynriew ba tip briew tip Blei, don akor don burom, ngi la pynmih hi da ka longkmie ha kane ka kynti mynta ban leit shapoh Parliament. Namar kata ka daw kum ka dak ka jingpyneh rngiew, ïa mih paidbah lashai hapoh Smit, ïa mih paidbah la shisngi hangtei sor Shillong ban ai jingkyrshan ïa MP jong ngi, khnang ba ka sur jong phi ki longkmie, ka sur jong phi ki riew kynthei kan sawa mynta hapoh Parliament. Bad ngi ngeit skhem kumba ngi leh ma ngi hapoh Mawryngkneng, wat u president jong ka VPP jong ka Mawryngkneng constituency la resign ba la ai jingkyrshan noh ïa ngi halor kata ka daw. Namar kata ka daw ngi kwah nangne ruh ba phin pyneh rngiew, ba phin pyneh daw, ba na ka liang jong ngi ngin jop don burom kum ka party nangne. Khublei shibun.